Kine dei ki ktien ba ka President jong ka Community of Madrid kata ka Isabel Diaz, ba ka la pynpaw lyngba ka official account jong ka ha ka rynsan Twitter lane ka rynsan X kumba ngi ïa tip mynta. Hadien ba u Lionel Messi u la noh synñiang pisa kumba 80,000 euro ban kyrshan ïa ka jingtei thymmai jong ka thaiñ Sierra Oeste ha Madrid, hadien ba ka diengkhlaw ka la pynjor kumba 30,000 hectares ka jaka. Na ka liang ka President jong ka Community of Madrid kata ka Isabel Diaz, ka la ai ka jingkhublei shikatdei sha u Lionel Messi da kaba ong, nga ai khublei shibun ïa u Messi na ka bynta kane ka kam jingïarap. Ki paidbah jong ka Madrid ki kyrmen bad ki khmih lynti ban pdiang sngewbha ïa u Messi ha kano kano ka por da u la wan sha Madrid, bad ban ai ïa u ïa ka jingïaroh bad ka jingai burom kaba u dei hok ban ïoh namar ka jingai ei bad ka jingïarap jong u.